Kajing ai but kajing ba kajong ublay u Jesus Christ shapi hagani ka step. Ya kajing pusan nagaktian kajong ublay. Ginya puli naga kitab jing ruai snowsen ai kalnong ka balay kadkot ka ba arpusan. Kakintian ka baong utray ulong ubabha. Ya kita kiba apkermen hau. Ya kita kemensiam ka bawad yau. Kaktian ka jong blay kaong utray ulong ubabha. Hoj ublay ulong ubabha man lagi por. Hendray ka ni ka jing baha ka jong blay. Kawan nagabenta kita ken kiba apkermen hau. Man apkermen hau try kabamut panbu ya ka jing shanya hau try. Pan apkermen hau try kabamut panpet ki khmat tang shau. Hagni ka purthai gidon ya ka jingjien. Langin pet ki khmat sha ka purthai na ka benta ka jingbha. Ningin pet ki khmat shau blay. Larangin pet ki khmat shau blay kabamut ngi apkermen hau try. Bat ka jingbha ka jong blay. Kalong ka jing em, bat ka jing em ka bakerhai. Haba ngi pet show try, bat ngi ap kamilenti, ya ka jing baha na u, bat ngi nged, pa ublay ulong bayay na, bat pendep iki kular ka jungu, na ka benta jungi, bat ngi yay ap kamilenti, ap kermen klem da manthad shu, ban ap, ban yay sha, ha ka jing don ka jungu. Ginyop diangken ya kata kajing baha ha kajing em kajongi. Panang ta shushu kaktin kajong blay kong ya kita kibawad ya u. Kibawad ya u blay dalaga donut baro. Mabaga Bible kong wad ya u try kaba pidang la pan shem. Pan wad ya u try kalong kaba don kam. Kajing wad ya u try kaba ni kajing terang. Bat kajing seliang. Ublay unum laban pendap. Ya kita kibam don ya kajing seliang. Yau. Henry kajing pendap. Kajing IA kajing ublay. Kawan hagita ken kibas seliang. Ujisu ai kajing hikai. Sok kibas seliang. Nabaan pendap yaki. Kajing seliang kalong usyabi. Naga benta. Kajing kerku ka bau blay ula bante a kajing em kajangi. Larangim seliang nginam ken mau hiru yau blay. Larangim seliang nginam la ya kaban wan syajan jong blay. Longkum bau kerang uba seliang ya ka wa Wala da ka don ka wa Ada kam don kajing seliang u kerang onum lech sya ka wa. Kum taru kibre ki ba seliang yau blay. Kilech syajan jong blay. Lingba ka jing duai, lingba ka ktien ka jongu, lingba ka jing ero bat ka jing mani. Bat ka Bible ka ayangi ya ka ni ka lenti, ha ka bangi laban mat ya ka jing baha ka jong blay. Ka ban ningkong, ngidon kam ya ka ban up hau try. Ka ba ar, ngidon kam ya ka ban wad ya u try. Ai ba ha ka ni ka sngi, ngindon ya kum kata ka donut. Kata ka long ban up how try. Wat ya ka ban yo pediang yo mensim jong blay. Ki senran ki hab ban up ha ka kamera ka bahaneng ya ka bau Jesus Christ ula ong ki. Barapa kila up kila yo pediang yo mensim bakoy. Tadin tak daw ni ka sngi ka bamenta. Kali ya la ka jong ka jingem. Hatung na ap kermen na em hau try. Hatu ki khmat ke jonga ki long na em shau try. Bar hatu ngadon na em ya ka jing seliang. Ban ya keren badu try. Ban mani ya try. Ban wan sya jan jongu. Ban syash kor ya ka ketien ka ba em ka jongu. Lada hoot ka jing baha ka jong blay. Kan wan ha ka jing em ka jong pi. Te to blay ka jing suk long rengkat berpihak ni ka sengi baro ka way. Bar wan klet. Blay u ie jepi kumba pilong.
Amin.